Nga ai khublei ïa phi baroh lang ha kane ka por, nga ai khublei ïa phi ha ka kyrteng ka jong U Jisu Khrist. Khublei shibun kane ka por ïa ka jingsngap ka jong phi ïa ka ktien ka jong U Blei. Nga ngeit skhem ka jingïohsngew ïa ki kular ka jong U Blei, ka jingpuson ïa ki kular ka jong U Blei, ka pynroi ka jingngeit ka jong ngi, ka ai mynsiem ïa ngi, ka tei ka jingïadei ka jong ngi shimet U Blei, ka pynïoh bor ïa ka mynsiem ka jong ngi. Bad nga ngeit skhem haba ngi sngew tlot, haba ngi sngew thait ïa ka mynsiem, haba ngi sngew duh jingkyrmen, ngi ïoh bor, ngi ïoh mynsiem, ngi ïoh jingshai, dei haba ngi ïohsngew ïa ka ktien ka jong U Blei, ngi ïohsngew ïa ki kular ka jong U Blei. Phi tip ne em, ki kular ki jong U Blei baroh kiba u kular ki dei na ka bynta jong phi. Bad ym tang ba u kular, un pyndep ïa kaei kaba u la kular na ka bynta jong phi. Namar phi tip ne em, phi long kordor palat ha khmat jong U Trai. Phi long kordor palat ha khmat jong U Trai. Phi sngewthuh ïa lade ba phi don shibun ki jingpynrem ha ka jingim jong phi. La kiwei ki pynrem ïa phi, la kiwei kim sngewtynnat, kim ñiewkor ïa phi, la kiwei ki peit da ki khmat bym dei ïa phi. Hynrei U Blei te u peit ïa phi da ki khmat kiba ïeit ïa phi, ki khmat kiba bha ïa phi u peit. U ñiew kordor ïa phi, phi long kordor ha khmat jong u. U ïeit thep mynsiem ïa phi, la phi tlot, hynrei u ïeit ïa phi kam pher kumno phi long. La phi dap shibun ka jingbakla, hynrei u ïeit ïa phi kam pher kumno phi long. Na kata ka daw ka la dei ka por ba phi ruh phin phai sha u, phin ai ka jingim ka jong phi sha u. Sdang ban buh beit ïa la ka jong ka jingim jong phi, aiti ka don ka jong phi sha U Trai, phai sha u da ka don ka jong phi baroh. Phi tip ne em, un pyndep ïa ka jingpyrkhat kiba u la pyrkhat na ka bynta jong phi. Namar ba phi long kordor palat ha khmat jong U Trai. Bad ki jingpyrkhat ki jong u na ka bynta jong phi ruh ki long kiba kordor suda. Phi tip ne em, U Blei u la dep pyrkhat ïa ki jingpyrkhat kiba kordor palat na ka bynta jong phi, namar ba phi long kiba kordor ha khmat jong u. Kiwei ki pyrkhat sniew ïa phi, hynrei U Blei te u pyrkhat da ki jingpyrkhat kiba kordor na ka bynta jong phi. Kiwei ki ibeiñ ïa phi, kiwei ki lah ban ñiewpoh ïa phi, ki lah ban kyntait ïa phi, ki lah ban ym burom ïa phi, hynrei U Blei te u burom palat ïa phi, u ñiewkor ïa phi, u pdiang ïa phi kam pher kumno phi long. Bad phi long kordor palat ha khmat jong u, bad u don ha u ki jingpyrkhat kiba kordor na ka bynta jong phi, kiba un pyndep ha ka jingim ka jong phi ïa kine ki jingpyrkhat ka jong u. To ngin ïa pule bad nga ïa ka kular jong ka ktien ka jong U Blei. Shuwa ba ngan duwai na ka bynta jong phi, to ngin ïa pule shuwa ïa ki kular ka jong U Blei kiba u pyrkhat ïa ka jingpyrkhat kiba kordor na ka bynta jong nga bad jong phi. Da kaba ngi pule na ka kitab Salm kaba 139, ka dkhot ba 17. Katno ki long kiba kordor ïa nga, A U Blei, ki long ki jingpyrkhat ki jong me. Kita ki dei ki jingphla ka jong U David. U David u ïohi, u mad bad u sngewthuh ba katno ki long kiba kordor ki jingpyrkhat ki jong U Blei ïa nga bad ïa phi. David u ong, katno ki long kiba kordor ki jingpyrkhat ki jong me ïa nga, A U Blei. Ka mut U Blei u la dep pyrkhat ïa ki jingpyrkhat kiba kordor palat na ka bynta jong nga jong phi. U don ha u ki jingpyrkhat kiba bha suda na ka bynta jong nga jong phi. U Blei um ju pyrkhat sniew ïa phi, um ju pyrkhat ban leh sniew ïa phi, em. U Blei u pyrkhat tang kumno ban pynbha, ban pynwandur, ban pynitynnad, ban kyrkhu, ban pynkhiah, ban pynkhlaiñ, ban pynroi, ban pynmanbha, ban rah, ban pyndonburom, ban tei, ban leh ki kam bah ha ka jingim ka jong phi, ban pynpoi ïa phi sha ka jingthmu ka jong u, ban pynlong ïa ka jingim jong phi ka jingim kaba la kyrkhu, kaba dap jingkmen, dap jingsuk, kaba dap jingaiei. Kata ka dei ka jingpyrkhat ka jong U Blei na ka bynta jong phi. U Blei um peit ïa kaei kaba phi la dep long. U Blei u peit ïa kaei kaba phi phin long haba phi aiti ki kti ki jong u. U Blei, phi tip ne em, u la dep ban pynkhreh lypa ruh ïa ka lawei kaba phyrnai na ka bynta jong phi, na ka bynta ki khun jong phi, na ka bynta ka ïing ka jong phi. U Blei u la dep ban pynkhreh ki jingpyrkhreh kiba kordor suda na ka bynta jong phi. Na kata ka daw u David u ong, katno ki long kiba kordor, A U Blei, ki jingpyrkhat ki jong me ïa nga. U David u phla shuh shuh u ong, ngan ainguh ïa me ba me la thaw i tieng bad phla ïa nga. Sngap, haba ong thaw i tieng ka mut u la thaw ïa ngi kita kiba long kordor palat ha khmat jong u. Ka mut u la thaw ïa ngi syriem ïa u hi. Namar ba ngi long kordor ha khmat jong u, na kata ka daw u thaw ïa ngi syriem ïa u ha ka dur ka jong u hi. U la thaw phla ïa ngi, u thaw ïa ngi kum kita ki jingthaw kiba kordor eh ha khmat jong u. Na kata ka daw phin pule ha ka kitab Jeremiah ka lynnong kaba 29, ka dkhot kaba 11. Kine ki dei ki jingpyrkhat ka jong U Blei na ka bynta jong nga jong phi. U ong kumne, ki jingmut ka jingsuk keiñ, to ym ka jingsniew, ban ai ka jingkyrmen ïa phi ha ka por ba kut jong phi. Sngap uta U Blei uba la dep pyrkhat lypa ka jingpyrkhat, ka jingpyrkhat ban wanrah jingsuk kein, ban wanrah jingkyrkhu, ban wanrah burom, ban wanrah ïa kiei kiei kiba bha suda ha ka jingim ka jong phi. Kita dei ka jingpyrkhat ka jong U Blei. Na ka daw ong ka jingpyrkhat jong ka jingsuk kein, to ym ka jingsniew. Wat ju pyrkhat ba U Blei un leh sniew ïa phi em. Un ym leh sniew U Blei ïa phi. Un ym pynsniew ïa phi em. U Blei u pyrkhat tang kumno ban pynbha ïa phi. Uba pyrkhat ban leh sniew ïa phi, ban pynjot ïa phi, u dei u Soitan. U Blei te u pyrkhat ïa ka jingpyrkhat kiba bha suda. La phi la sniew, phi la jot, phi la shah rem, phi la kyllon, phi la hap ha ka pop, mynta phi sngew ba phi dap da ka jingpynrem, hynrei U Blei te u pyrkhat ïa ka jingpyrkhat ka jingbha suda na ka bynta jong phi. U pyrkhat ka jingpyrkhat ban wanrah jingsuk, ban wanrah jingjop, ban kyrkhu ïa phi. Na ka daw ha ka kitab Jeremiah ka ong, u pyrkhat ïa ka jingpyrkhat ka jingsuk kein, to ym ka jingsniew, ban ai ka jingkyrmen ha ka por ba kut jong phi. Ka mut u la dep pynkhreh ïa ka lawei kaba phyrnai na ka bynta jong phi. U la dep pynkhreh ïa ka lawei kaba bha na ka bynta jong phi. Na ka daw shim ïa ka sienjam ban ainguh ïa u, ban phai sha u, ban ngeit ïa u, ban shaniah ïa u, ban snoh ha u. Namar u la don lypa ka jingpyrkhat kaba bha suda ïa phi. Kita dei ki jingpyrkhat ka jong U Blei kiba kordor palat na ka bynta jong ha jong phi. To ngin ïa pule shuh bad nga kitab Jeremiah ka lynnong ba 32 ka dkhot ba 40 ruh ong kumne. Ngan ym lyndet noh na ki ïa ka ban leh bha ïa ki. Ka mut U Blei u ong kumne, ngan ym sangeh ban leh bha ïa phi. Ka mut U Blei un ïai pyntuid ïa ka jingbha, ïa ka jingisynei ka jong u ha ka jingim jong phi. Na ka daw ha ka jingim jong phi, phi tip ne em, ka jingbha bad ka jingisynei ka jong U Blei ka bud ïa phi man la ka sngi. U Blei u la pynkhreh ban ïai leh bha, ban ïai leh bha, ban ïai leh bha, ban ïai kyrkhu, ban ïai kyrkhu ha ka jingim ka jong phi. Kita ki dei ka jingpyrkhat ka jong U Blei na ka bynta jong phi kiba long kordor palat, ka jingpyrkhat ka jong U Blei na ka bynta jong phi. Namar ba phi, phi long kordor ha khmat jong U Blei. Ngi ainguh ïa U Blei ba ngi don ïa U Blei uba ñiew kordor palat ïa nga ïa phi. Ka daw wat ju pynrem ïa lade, wat ju ibeiñ ïa lade. U Blei te um pynrem ïa phi. U ñiew kordor ïa phi, u pdiang ïa phi kam pher kumno phi long. La phi don pdeng jong phi kiba hap ha ka pop, U Blei u pdiang ïa phi. Phai sha u, un map ïa phi, un sait ïa ki pop ka jong phi, un pynthymmai bor ïa phi, un pynïeng ïa phi, un kyrkhu ïa phi bad un pyndep ïa ka jingthmu ka jong u ha ka jingim ka jong phi. Shu aiti lade ka jingim jong phi sha U Jisu Khrist. Aiti ka don ka jong phi sha U Trai. Un ïalam ïa phi ban pynpoi ïa phi sha ka jingthmu ka jong u. Ba ka jingthmu ka jong u ka long ban kyrkhu, ban rah, ban pyndonburom, ban tei, ban pynïoh pat ïa kaei kaba phi la duh noh, ban pynlong ïa phi u briew ka briew kaba don burom, kaba dap da ka burom ka jong U Blei sa shisien pat. U Blei un kyrkhu ïa phi lem da ka ktien ka jong U Blei ha kane ka por. Ha kane ka por ngan duwai na ka bynta jong phi. Nga wan ha khmat jong me ko Pa lyngba U Jisu Khrist, nga ainguh ïa me ko Pa ba ka jingpyrkhat ka jong me na ka bynta jong ngi ki long kiba kordor palat. Namar ba me ñiew kordor ïa ngi, dei na ka daw me pyrkhat ïa ka jingpyrkhat kiba kordor suda na ka bynta jong ngi. Me pyrkhat ïa ka jingpyrkhat tang kumno ban kyrkhu, ban leh bha, ban tei, ban pynkhiah, ban pynthymmai, ban pyndonburom, ban pynïoh pat ïa kaba la duh noh, ban kyrkhu arshah ïa ngi, ban kyntiew ïa ngi ko Trai. Kata dei ka jingpyrkhat ka jong me bad ym tang ba me pyrkhat, me long U Blei ba pyndep ruh ïa kaei kaba me pyrkhat, men ai ïa kaei kaba me thmu ha ka jingim ka jong ngi ko Trai. A Blei, ki khun ka jong me ki long kordor palat ha khmat jong me. Trai, men kyrkhu ïa ki ha kane ka sngi. Kyrkhu ïa ki ha kane ka sngi ko Trai. Pynkhiah ïa ki ha kane ka sngi, A Blei. Kano kano ka jingpang kaba snoh ha ka met ka jong ki, Trai, men ktah ïa ki ba kan hap noh ka jingpang. Kato ka jingpang kan duh kan dam noh na ka met ka jong ki. Ktah ïa ki da ka kti kaba la mong ka jong me ko Trai, kaba me la shah halor ka diengphna. Men ktah ïa ki da ka kti kaba don bor ka jong me, ka kti ka jong u Nongthawkhiew. Ngi long tang ka dewbyrtha. Ngi long kum ka dewbyrtha kaba la orpait. Hynrei ha ki kti ki jong me, sa shisien lah ban pynwandur pat, ban thawdur pat ïa ka jingim jong nga bad jong ngi lang baroh. Ktah iwei pa iwei ko Trai. Pynsleh ïa ki ha kane ka sngi. Pynkup bor ïa ki ha kane ka sngi. Pynthymmai bor ïa ki ha kane ka sngi. Pynkhiah ïa ki. Pyndap jingsuk, pyndap jingkmen ïa ki ha kane ka sngi. Ai shibun ka jingaiei, ai shibun ka jingstad ïa ki ha kane ka sngi ko Pa. Ïalam ïa ki ha kane ka sngi ko Pa Trai Jisu Blei. Pyllait ïa ki na kaba sniew, weng noh ïa ka jingsniew na ka ïing ka sem ka jong ki, weng noh ïa ka jingeh na ka jingim jong ki, na ka ïing ka sem ka jong ki. Pynbeit noh, A Trai, ïa ka jingeh hapdeng ka jingïadei jong ki shikurim. Pynbeit ïa ki khun ka jong ki ko Trai. tei me ka longïing longsem ka jong ki, ko Trai. Kyrkhu ïa kine ki sngi, A Blei, kaei kaei kaba ki trei ha kine ki sngi, ko Trai, kan don ka jingkyrkhu ka jong me kan wan, kan don ka jingkyrkhu ka jong me kaban tuid ïa ka jingim jong ki ha kine ki sngi, ko Trai. Trai, men ai ïa ka jingdonkam ka jong ki ha kine ki sngi, kiba donkam pisa ha kine ki sngi, A Blei, men ïashem ïa ka jingdonkam pisa ka jingim jong ki. Kiba donkam ïa ka jingpynkhiah ka jong me, men ïashem, men pynkhiah ïa ki ha kine ki sngi. Kiba donkam ïa ka jingker ka jingda ka jong me, men ker men da ïa ki ha kine ki sngi. Kiba donkam ba men ktah ïa ki kurim ïa ki khun, men pynbeit ïa ka jingïadei, men pynkhiah ïa ka jingmong, men leh kumta ha kine ki sngi, ko Trai, men tei pat ïa ki kurim ka jong ki, men pynbha pat ïa ka longïing ka jong ki, men pynbeit ïa ki khun, men pynim lut ïa ki dkhot jong ka ïing ka sem jong ki uwei pa uwei ha kine ki sngi, ko Trai. A Blei, men kyrkhu ïa ki ha kine ki sngi, men kyrkhu ïa kiba don ha hospital, kiba ïing ha sem ki jong ki, mano mano kiba don ha hospital, ko Trai, men ktah ïa ki, men pynkhiah ïa ki ha kine ki sngi, men leh ki kam ba, ko Trai. Kyrkhu ïa ki khun ki jong ki, ko Trai, kiba leit sha ka jingpule, kiba leit sha ka jingtrei, kiba don ha kano kano ka jaka ha kine ki sngi, men sumar ïa ki, Trai, men sumar ïa ki dkhot ka ïing ka sem jong ki, men pynim lut ïa ki dkhot jong ka ïing ka sem jong ki iwei pa iwei, ko Trai. A Blei, men pyllait ïa ki na ka jingjah burom, men pyllait ïa ki na kaba sniew, ko Trai, men pyllait ïa ki na ka bor jong u Soitan, ko Trai Jisu. A Blei, ai ba ka jingker ka jingda ka jong me kan long bad ki, bad ka ïing ka sem ka jong ki. Trai, nga tap ïa ki iwei pa iwei da ka snam jong me, ko Trai, nga duwai ba men kyrkhu ïa ki, Trai, men pynkhlaiñ, men pynkupbor ïa ki, men pynroi jingngeit, bad Trai, men nang kyrkhu ïa ki ba kin roi, kin manbha, kin nang dap, kin nang biang, kin riewspah, kin koit, kin khiah kran, bad kin shongsuk shongsaiñ ha ka ïing ka sem ka jong ki nangne shakhmat, ko Trai. Aiti noh iwei pa iwei ki kti ka jong me, sumar ïa ki ha kine ki sngi, ïalam ïa ki ha kine ki sngi, bad pynpoi ïa ki sha ka jingthmu ka jong me, ko Trai Jisu. A Blei, Trai, men pyndep beit ïa ka jingkular ka jong me, kaba me la kular ba men pynim, ba men kyntiew, ba men pynmanbha, ba men pyllait ïa ki na ka jingeh, ba men pynhun ïa ki na ka jingslem ka rta, bad kumjuh, A Blei, men pynim lut ïa ki dkhot ka ïing ka sem jong ki, bad jubab, A Trai, ïa ka jingpan ka jong ki, ko Trai. Kaei kaba ki la duwai, ai ba ka jubab kan wan na me, ko Trai, ha kane ka sngi, ko Trai Jisu. A Blei, kyrkhu iwei pa iwei, nang pynroi jingngeit, nang pynkhlaiñ mynsiem, nang ïalam ïa ki, nang tei ïa ki ha kine ki sngi, ko Trai. Nang Trai, ai jingstad ïa ki, ko Trai, pynlong ïa ki ha kine ki sngi, ko Trai, ba kan don ka jing, Trai, ka jingïalam ba kynja, Blei, ka jong me, ka jingim jong ki iwei pa iwei ha kine ki sngi, ko Trai. Nga aiti noh iwei pa iwei ki kti, Blei, ka jong me, ha ka kyrteng U Jisu Khrist uba Nasareth nga duwai. Amen. Amen. U Blei un kyrkhu ïa phi ha kane ka sngi. Wat nym sheptieng, wat nym duh jingkyrmen, wat nym rit mynsiem. Namar phi long kordor palat ha khmat jong U Trai. U Trai u la dep pyrkhat ki jingpyrkhat kiba kordor palat na bynta jong phi, ki jingpyrkhat kiba un leh ki kam ba ha ka jingim jong phi. U Trai u la pynkhreh ïa ki ban thaw thymmai ïa ka ïing ka jong phi, kurim jong phi, ki khun ka jong phi, ïa ka kam jong phi, ïa ka lawei ka jong phi. Ma phi shu shaniah ha u, snoh ha u, un trei bor bha ha ka jingim jong phi bad ka ïing ka sem jong phi. Un trei bor bha ha ka jingim ka jong phi. Phi long kiba la kyrkhu, phi long kiba kordor ha khmat jong U Blei. U Blei un kyrkhu ïa phi na ka bynta ka burom ka jong U Blei. Amen.